Kublai pi baru kinigilongi kubor bam tagasngi. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ka kinmawi ka jingdap arpos nem jungka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGN REGA. Da ka jing sosi ka bakraw ka jing yo akambala ay jing yara ka anyi ki ba nong kendong hari India. Kabala long mensha ka hok bala penskem da ka an mentala penprano da ka sorkar pedeng ka bialam da ka BJP. Bala bujulino daga skim gabri tang ka jingyo jingyarap kat bamon ka baila de ka sarkar ban kan randien haba omdan kam kane kam dei ka jingya pin ba thammai rei ka jingya pin ne no ya ki pat ba ka MGNREGA kam shim la long tang ka anya ka kon rei kala long ka jingyo jingyarap ling ba ka jingyo jingyarap hagi por jingye jingyam ka jingya pinret e ka jingya chnong bet chnong jong ki long ye ka jingye sa school jing ki khanna bar ka bura mi ki kanthei ki bala ban kamai jingyo jingim hajan ye kala seng ye ka nongrim ka bashai ka jingduk kamdei ka jingduna jing ubriu shimen haba ka jingyo kam ha ka yo kamla ban ai kam ka sorkar kala pdeng ye ka jingkit khli hagini ki arpos nem bala lej wala ka don ki jingduna ba ki jing pinslem ha ka jing siu tulom ka MGNREGA kala pun pawi ka khubor ka bashai ki pat ba pidon ka hok ban pan kam bat ka sorkar ka ban juba menta ka ne ka jing kular la weng no ka skim ka bala bujli ya ka VBGRAMG ka dei ka bala bu jingya pen kun ka bala yalam de ka sorkar preng bat ka bashanya ha ki jingya pen ben bat jingyo pisa kei ka bala du kam dei tangga skim dei ka jing so scam ka sorkar kan ya isha bat kan ne ei haba ki pat ba ki sha jingya tingko ba ka jing ya pru jingyo jingem itu ki bala shim ya ka rai ban pendu ya ka MGNREGA kim juyeng hakilan jingyo ration na ne ban abnai bun banai banyo ikatulap ka badang sa ki khun joki kin om sha weng no na school na mar ka jingya pru kam ka jingdu ka bakraw tam hangni kam dei tang ka jingyo pisa ndre ka buram jingem ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka prasha ajuri ya ka jing pendu no ya ka MGNREGA bar ka dawa ban pen phai biang no madori ka hong kam ka ba pat ba ka ba shania ha ka jing dawa jing ki pat ba bar ka bala pen scam da ka an ka Congress ka yang scam ringkat baki nong train nong kendong ki kenthe ki adivasi ki dalin ki briu ki badan jingduna ha kamen ka phat bat baro ki tu ki ba ka jing im ka buram jong ki klashania ha kini ka an iba hakni hendak tayo iba kajing sapriang state dan kawin ki poster ISIS ma harwa ki le no ISIS ki kila berngam iki pat garu baki deban mi no nak ki tahan bar ahlor kajing keno jong ka BJP baka jing jele ki mendari ya pok kajala kadai kajing le jong ka sing kongres pi kum kinong ilam jong ka sing kongres pidan ban ong ayu halor kani banta kajing bu postar hi ka ISIS shiti shatan karuhels to para liang phulbari mo kapaya kan thuplang pagtu ki shnong ki ba na liang Bangladesh ba dhubri jong ka Assam kabaning kong kajing kan tho jong ka BJP ka pen I ba kamdon responsibility namar ba taman yo man kan no la biang Andre la da pipet company apan ka ISIS le shipos nem khatsan sem shwa kampat pa khmat hangi apo ka shnong jongi negini ka kalong very serious kajing berngam jong kata khan terrorism group ma machong no la da pipet hi company kala dei pet kajing kan sting jong BJP ka namar da pipet ketika kamram jong ka central government dei ban ensure ba kini ki border fencing ki ya ko badai ban ensure ba ka geopolitics kum kalong menta la tangi pet sekhtan Bangladesh kamtam ba ka sarkar ru kam ka kala khlem bat menta kala ban shu ono Bangladesh kala janlong bangi khon ni ka rogue state ma means kada ki state ka bom don shu kata ka an bom don shu kata ka company hakani ka clip mat kum hakani ka por pet bha kin bon bha ki British Bangladesh ki bak ele bang ya pet nakti jaka lada ka BJP kana ban ILP simit na mata ka Manipur ngam suthu bali kamna ban penmi ya ki kendon kum ka ILP na mata ka Meghalaya kadai ke BJP hi kam kwa ban
kanang pen susu mentah mensu ong no Meghalaya ngimdan kata ka restriction ka ba let's say ka ba klan ka ba te la kam mo kam ta mi kini menderi ki barung te kan ka politics su kala change kala phe bak bak te na tang su pe khatsan stem men chwa ru pe ke nai pe tang ha po kani ka than jungi ngape ka than Bangladesh ngape Pakistan ngape kini ki ba marjan jungi kum ka Myanmar ke ru dei ka politics kala phe bak bak ni don kam hi ta ki kendon bante lakam ban ensure ba kini ki menderi ki numna ban surung pathar kum ba jur long ta ndai kala poy ha clip mat ka ba let's say what the state ru kala ong bangin sashna na jong na thai kala poy ha khamat te ka jing don kam me ni ke te ni kermen hi ba ka ILP te ki di ban ai hi kham kuloi but na supet pat nga kat kum yat ke BJP hi te ka kwa hi man pen jon kham tam mi ngi ki rio ret pat ma ki bon ki scheme ki bon ki ker kum trekam jong BJP ka long bet ban den se ban len shop ya ki brio ret pat from an economic front, from a social security front, from preservations of bansu ong no ban preserve ya kata ka tradition jungi ke te ka jing wan jong ka ni ka ISIS hang thiru ka pen I shisha ya ka jing tolot jong ka intelligence jong ka sarkar pedeng hi kam tip ka ja yudu hadu mataru kanang ka sarkar Meghalaya na tharai nga iba preston hatu sin ila ong komisyon bun menteri mo ba ila sim very serious ya kani ba nganget hi ba kat bakala ka sarkar ka state government kan le hi tumbasulong no affiliate ka dai behi na ka sentar mo ka dai behi na ka central government o hadu bo terrorist group kum ISIS ubala pentrem shawai ru hiri ula yo bandung kejat ban le company ka kam ban threaten sa ya ki riu ret pat ma kum ki karo ki bapli ne ki ba ngia shong lang ki im lang ki la long bis para ba su ong no ban ni sini te nga condemn hai ka ta ken namal ka failure pi da supet na mde bang isu yu I tang matama betang man ha ni ru finapet I honorable MP jungi mde ida let dikena si sahi si sebordar ida song da liang ya churum sineng ida di wat jiktip kham bnia te finapet agatu ka news ko mi ru ida ong hi ba kar kontrak ban le ita ka border fencing ru sulong tang malumala ka sulong tang pun ki jaka ki badang lai u kontraktor ru sule ba su ong no ba la sulong no ba su thok ki pa ta ru te kum ka tu ka kadang sa ki news ki ba ki mi ki ba ki dan kita ki gates ki ba pher ki ba dan retang BSF ru ban man ki ki gates te pin ong I ni ka failure mdei ba ong ba fail ka BSF na ba fail manu ru mo kadai bet ba fail na ka than ka na ka liang ka sarkar pedeng namar kam dan kata ka seriousness ban ong ban te la kam shisha ndai ka sudan tang kata ka seriousness ban kan tho ban pen kala politics namar ka jat ben rio jungi la ta phi pet shisha hi it's beyond politics kam de shu tang ta politics ka de menta ka lawai jong ki khon ki kiti jungi ka de menta ja ka lawai jong jat ben rio hi pro ko wai na tharai nga chu le politics sa tang shapang kata tang am su ya ha ni don kam border fencing ka kham khlan ni don kam ki BSF ne kita ki ma su om no ki bante la kam ni don kam ki intelligence su ki bakhlan ha ban don chithi shi ki than kham tam chithi than border khnam bakin tip bha ja yu ni don kam ka wai patru ban kam bang don kam something but you om no kum ka ILP ka ba let's say ka la khlan shi sha bante la kam ki ni ki ken te katu ka jing kan tho ngam snow namal ba kadi ka kom hi jong BJP hami khalia kam yo le dia du ka shile tam man shukun no bet man shukun tho bet nang ki be ai kan ya tu ku kom ge ka politics jong ki ka ya tam ta hi ne ban ong ka development si sa tang am yu I tetap ta hi sudah ya